Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi ka Sorkar jilla kini kisngi shabanwan umantri rang ba adu kari Narendra Modi kala Pynkhuid ki jabo jaban ki bedan hasilinter jong ka surok ba oposilong kata dandu kakat lingsun jong ki sipai Air Force nalor kani ki bor Sorkar kila maramot ker ki ru ye kani ka surong namar ki dan bun ki jaka ki blas new bat peithliu namar ka jing Pynkhuid ye ka jing shna surok foldin ru kampat dep satya Nalor u kontraktor ubadishnai kani ka bintau ulakan randino bat sange ban beteng ya ka jingtrai. Lesi ka jing Pynkhuid ya kani ka surok kalong banlan na ka jing le ran yo umintri rong ba adu Modi unyo i ki jakhlia khamtam ki plastik babunjan kenthop ki bilor plastik bat kiwe di ki jakhlia ki badon hakani ka surok ba. Haba phai ka jing khun kalong shisha ka badon kam na ka benta jongi ki briu. Haba phai pat shi umintri rang ba adu udeima u balawan ra ya ka project banwan ra ya ka Pynkhuid jingsuba ka blatip kum ka swatch bharan lani banwan ra ka Pynkhuid jingsuba ha kari ka jingkali menta ka long Mano ba Punjabo ban Mano ban bret ya ki jakhlia hasilinter jong kani ka surong ne ki 1.8 kini ki nyut ki nyer khamtam ki plastic Haba unong ay khubor ulayo bret jurip hagini ki jaka Pynkhuid layo iban nalor ki nyut plang ki babun ki degi plastik kentup ki bilor di barkani kapau bade ki pat ba ki babret ya kini ki jaklia kani ka surok ka deiru ka wein ki surok ka babun bha ki balet bawan khamtam ki balet jngok kai shadau ki bat sora ba ka jingkali kalong hatu de ki trairi bade na ka jilala jong ne de ki nong wan jngok kai ki ba bret jaklia Haga jing shisha uwe pa uwe unong shong shnong nila day ban shim ka jingkit kli ban wan ra ya ka khut ka suba madalay lay ngim day ban panjakhya ya ki linti wan khanang baka Sorkar ka numbun kam ban Pynkhuid khamtam habawan ki nong sinshar ka ri khamtam u prime minister ka jing shisha ka long bana ka benta ban wan ra ya ka Pynkhuid jing suba kam shong tang ha ka Sorkar ndoi ka de ka jingkit kli jong man uwe pa uwe unong shong shnong ha ka jilla balada ki nong shong shnong hamaulin nong kila ban wan ra ya ka Pynkhuid jing suba Bat yoru ya kanam kum kashnong ka bakut tam ha Asia kan ayu yangi kum ka jilla ban yora ya kanam kum ka jilla ka bakut tam ha kadri.